ong usembut Menteri Rangba ubak Preston Tensong. Kajingyat linti jong inong sengkam lajong isamla Rose Carson Teo na ijing sedang barit sya kajing sya penkop burom hakari ka aimen CM ya kibabun. Bat kabenta baningkong jong ka projek Shna Surok ha nongpo umden Sonapur kelajan dep ong UMLA ka nongpo ubak Merrill Bonds in. Kikubor kibabunia. Usimbot Menteri Rangba ke Jelau ubak Preston Tensong hanin kesengi ula penpau ya kejing donkam kirki ya kalat traikam kebakan ha ke jela banyakun persya ya kejing kieu kejing wan buhai snong jong kinong Bangladesh sya Meghalaya. Ula jing mut badai ban penklan ya ka the Meghalaya Residents Safety and Security Act lane ban thau ya ka an ka bathamai ban penbet bha ya ka te kejing da ka baong ba ka an jong kari ka beladon lepa ka don hapo kejing pet jong kitanat ka sorkar pedeng. Ula penpau ya ka ni hadien jong kejing sengau kia jong kari halor kejing wan buhai snong bean na Bangladesh ha ka ba ki jilla kum ka Chhattisgarh bat ka Assam kidang penklan ya kejing persang ban penshisha bat penkendria. Sometimes BSF were able to block them, but sometimes our police also were able to nab them, and ultimately the moment we arrested those concerned infiltrators, what we do is again the central laws apply. So central laws means deportation has to be again done according to the act, according to the rules of the central act. Kabenta ka baar jong kajing ya kren put hapadeng ka Meghalaya bat Assam kala ban mat ya kajing penslem namar ba ka Assam kadang penkre ya ka election syaka yeng dorbar tauan na kabenta usnem banwan usimbut Menteri Rangba ke Jela Meghalaya ubak Preston Tensong ubade chairman jong ka Ribhoi Regional Committee ula ong ba udang up ya ka Assam ban pentikna ya ka sngi ban le jurip lang ya ki jaka badon kajing ya kajia Henry ula penpau ba ka Meghalaya kalong kabla penkre ban ya chakmat hadien ka ayom slap ha ka bakut jong banai nai lur. Banyada na kajing yakin art ubak Tensong ula kerpat ya kajing suk bat ban penne ya kajing long jing man hakishnong ki badang yakin art. I'm yet to get the date from my counterpart. So I'm waiting for the date to be indicated by them. We wish that even from Assam side, they are ready for the inspection of both the committees. Kajing Tracy Tom bat kajing snaurit kayalam syakalinti jong kajing job kani kajing nget kalasawa nakikintin Iman CM jong isamla Rose Angeline M Carson Teo inong sem kam la jong bat inong yo kusnam nakathan Eastern West KHASI Hills kajing IT met bat min CM jong hakikam no senyang ya kasnong kathaw lengba ka digital kam shim long tang ba ilayo kajing itu hakari Henry ilawan ra burom ru ya kakur jong tongnya phai syakani ka khubor. Habajet penlong inong ay kam hagajaka jong inong wat kam galinti kam long kabasuk kadawa ya kasab kajingay siya bat kajing ay tilot isamla Rose Angeline M Carson Teo idon lot kini kijinga dang shen ilapaw perthei hakaba ila siya penkop burom hakarunsan Digital India at 10 ha New Delhi halor kajing no senyang gajong siya kasnong kathaw lingba ka digital nga try mentang bat ikakardan first national award hapo ka district but kadi ka kam ka nga try kadi ka all online services but shibun ba ki kam hapo jung kadi ka CSC ngila try kum ka banking ka DGP ki e-service e-governance kini bede bat ka telelaw ki healthcare hagajing pen ko buram ya gajing job jang ka kor Carson Teo central body kala pelong ka jing rakhi pen ko buram bakerpang ya i Rose Carson Teo kila ya ro ya i halor ka jing wan ra buram ya ka kor ka jan ka jing yo jing itu bat ka jing wan ra buram ya ka jela kerpang na ka benta ka kam jang ha ka ba pen ko bor ya ki samla bat ha ka ban kentio ya ka jing seng kam la jong ha ka jela ni sngau sarong namar kajing tray ke jar joki lakum utiu dok mau bompai perkhat habawan ra ya kajing mot kajing perkhat ke joki ulong palat ya kata ke laipo arm jingmot jong utiu dok mau makanya kadi kun kusa ko pahatam ba pelapen i yang iki ating gibanap sangwan makumnong gidi balong giba tray stom ngin kit yan ba
Hakano kanu ka kamu pengitrai. Ai pengitrai na do mesim usok jang ka jingjap. Hakano kanu ka sing sawan pau. Isamla Rose ila yo pediang ya ka khusnam CSC Udyami Ratna Saman halor ka jing trei shitom ka jong i. Ila ai purom ya ka ni ka khusnam kum ka jing yo men sim na ki jing kershan wa ka jing trei shitom lang jong ka yeng ka sem bat ka kan hon ka jong i. Tengah kuat ban ai sim ro kena ba kim kide ban smutu ba lara kisdang inu jing le ibarat kim de ban smu po te kide ban smu yala de ba kide ban work hard trei shitom. Haba phai shakmat Isamla Rose ila thumu wan play ka rinsan digital ka ban yarab ya kito ki banya khoni ka exam online bat ban ai jing kershan jing hikai na ka banta ki samla ki papin kre ya ki competitive exam ba pair ban shim sakaway pat ka senjam bante ya ki samla ki bala yo e ka jing pun ko bor na ka digital bat ki bala la ban chanya halade Bureau Report DD News Meghalaya. U MLA ka nongpo uba Meryl Bonds im nen kasngi ula penlong ya kajing jurip benia iki project shna surok ki badang ya chakmat bat ki blatmu ban shna haka constituency jong u dak ba penpaw ya kajing sngokemen halor kajing state badru komtre khamtam haka surok nongpo den sonapur ubas im ula pentip ba kabenta baning kong jong ka project ka ba arpo kilometers ka bla bay tengkalang ba ka scheme jong ka sarkar jilla kala ya chakmat balajan dep pura ban siang mau. Kabenta ka baar jong ka projek surok kahap hapo ka Pradhan Mantri Gram Sarak Yojana ula pentik naru bala pendep ya jing jurip na kabenta ki katto ka ni kisnong ki bompat yo surok ki bahap hapo ka umling CNRD block badla IT ya jing terwa hapo ka scheme PMGSY4 ka bansawan. I'm happy to inform that the contractor concerned, he has agreed to complete it maximum within a year for the first part. And then for the second part also, today in the review meeting, the contractor concerned, he has expressed his concern about his ability. And I hope that in due course of time, because for the second part, the work order he just received in the month of May. So the work has just started. But I hope that he can finish within 1.5 years, within 2 years. Ka Federation of KHASI, Jaintia and Garo People Mau 8 Area Unit kalapha ya kajing ujor sya u Executive Engineer jong katanat PWD Road Nongston dak ba penpaw ya kajing sngokia halor kajing pinslem banshna ya kasurok Nongston Mau 8 kabenta ka bakat ar kilometers na Mau dom sya Mau 8 ka sinjuk kala penpaw bakat kum ki kot kisla balabu da ka sorkar labu thong ban pendep ya ka surok ha ka arpu wetrik ubnai nailor arjar arpusan Henry habapet kat kum kajing trei ka bamenta om ila satia ya ka project ban pendep ha ka por balabu ina kaliang jungi kum kaseng mata kasi ngiyo iba ki jing pentrei kata kalong basuki hadu kata-kata ha ka ba na kaliang jong ki machine ba pentrei ya kata surok ki don tangkum ba kawai arteli bat na kaliang jong kali ki ba kit mau kit eru ki don tangkum ta kawai arteli ina kaliang jungi kum kaseng mata kasi ngilawan ban IT ya ka kot na ka banta ban karpat khamtam ya u ii ade khmi ya kata surok ba un lei khnang ba utai kontraktor ba pentrei kata surok un simkhya na ka banta ban pendep katkum kata kapor ka bana kaliang jong ka government kala thai u pendep hapo jong ki ar sau benai ka hinyo trap youth council ribhoy sepngi hinen kasngi kala IT ya ka memorandum sha uhe pulit jong ka district dak ba pan ban bu mardor yaki pulit kinthei ha pathar khma police station unang yalam jong ka HYC uba RC thangkhiu lakdo ba ka jing duna jong ki pulit kinthei ka bu ik jing e ki ba kraw khamtam ka biadei ban pendon kam ya ka jing penya da ki pulit kinthei ka HYC kala banjur ba ka jing don jong ki pulit kinthei kam dei tang ban pendon kam Henry ban pentikna ya ka jing shngan ka burom bat ka jing penbet ke babiang ya ki mokodma ki bayadei bat ki kenthei khamtam ha ka jaka ka bakong san kuma pathar khma ngilawan ban ye kendu ya SP jong karim hoi district ha bere bat ka jing bomdan jong ki police women wing hapo ga pathar khma police station nadu bala upgrade ya ka pathar khma na ka police outpost sa ka police station hadu menta ki police kenthei kimdon hapo ga pathar khma police station kani ka bu jing ya ki ya ka thanat hi bor ko wei ha ka ba ka laradon ki du ki case ha ka ba langliang jong ki police kan take hab ban touch na menta ki
kentai lada kani ke jing dawana lang ji kum ka sengshau SP jong Ribai district lada kamlong ka ba seiso ngilalong ki bala kloi ban ya kendu wat ya home minister ru hak bari bat ka jing bomdon jong ki police kentai hapo jong ka police station Paterkamat. Hapreng ke jing keno bag jing bam yo so sao balasa kala penlong ye ke jing klat jong ka we ke kena kentai ke badang khat san snem kerta ke bala itu kom ka shailenti marngar nakasnong mauriang tenai ke bahap hapo ke Eastern West KHASI Hills district haka khat pratrik ubenai naitung usodar jong ka ni kasnong ula kentat ya kini ke jing keno katkum ke jing batai ke jong u wat ki bhayeng hi kem tip ya ka daw tikna jong ka ni ke jing pang wat la la suba bakadei ke balong bi ke jing bam. Kini kita tiap raba kani ka bahasa kan pang teh ka kami pakin papang ra ada kali jing pang ka karab bisa nala poisa sta ikni pa kinang mot bangin lek bu ikani ka way bat kata ka way ka basa sinong krem ikin sawan pet biang kani kini kun ki baret bat kani ka balak lak bat ka way u men dan dei kerja pat ba tang sepoi yang dihapo sta tunggu hiru kelayo jempang lang. Ka Meghalaya Administrative Training Institute hinin ka sngi kala penlong ya ka program ai jinghikai ba shi sngi halor ka mission Karma Yogi bat aigot nakabenta ki office sarkar jong ka Eastern West KHASI Hills district da ka jingtmu ban wanra ya ka jingpen sngotu ba jingpen klan ya ka jingnang jingtip kabia day ba ka digital hapadeng ki nong trei sarkar ya ka program ai jinghikai la penlong ha multi purpose hall jong ka office u deputy commissioner ha mau sawa kani ka jing ai jing hikai ka phai khmat halor ke jing yo I jingai ba kong san jong ka mission Karma Yogi ban kintiw ya ka lawe ka blapen kre ka jing shakri paj ba ka ba pen shong nongrim haki nong shong shnong lengba ka jing hikai ka blabu rinti ka ba pen shong nongrim ha ka jing nang jing tim. Ka West Garo Hills District Swimming Association mentaga sngi kala penlong ya ka jing jet nong yelek kai nakabenta ka jing yakop jingi nakabenta ka National Games balai pukhandai hatura swimming pool complex harong kontura hagani ka trial lawanya shimmenta da khat nyongut ki nong jingi ki ba palat khat south nem karta baken thop san ki khana ken thei bat khat arngut ki khana shenrang na ki santali ki district Harilom Garo, bakin thop ya ka west, ka southwest, ka south, ka north, bat ka east Garo Hills. Ka way pat ka wat jong ka jingjiet nong jingi, on sa penlong ha ka arpun riu turik unaitung, ha ka babaro ki nong jingi ki bala sya jiet mentaga sngi, bat ha ka arpun riu turik unaitung, kin hap ban sya hikai pentebit shwa, ha rongkon swimming complex, ha shwa beken let sya shilong, nakabenta ka jingjiet ka bakat do. Ka KMST Shillong ka kinhon jong ki brie ki basngaw tenat banyakop nya kali kala pentip bakan sa shimbenta ha ka Rainforest Challenge India arhajar arpusan ka bansawan ka banlong ha Goa na do ka arpu pratrik unaitung ha do ka laitrik unailar arhajar arpusan ya ka rinsan RFC India la ken kum ka we na kijinyakop nya kali ha ki surok khendaw ka bajinjar unong yalam ka kinhon uba Vicky khar kongor ulapen paw ya gijing kermen bat gijing sngo kemen halor kani ka rinsan yakop nya kali banwan bat ula ong bala ap khmi lenti ya kani ka rinsan na do ki shi post nem bala le. So this particular trip is we have a tagline which is called from the hills to Goa. We are also planning to document the whole program. So we will be starting tomorrow at 1 o'clock at midnight, and we are traveling with a team of 3 vehicles, 1 service vehicle with all the spares and other parts, and the main competition vehicle will be traveling on a trailer. Mentanginya pet ya kejinglong jingman kasui menang hatura. Kajing kriat kalong arpusan degree Celsius, bar kajing syet kalong laipulai degree Celsius. Kajing sengam kahau-hau kalong riu puprana kashispa, kajing hap slap kalong 0.kendai millimeters. Habapai pachanong ba shilong kajing kriat kalong arpo degree Celsius, bar kajing syet kalong arpusau degree Celsius. Kajing sengam kahau-hau kalong kendai puana kashispa, kajing hap slap kalong riu point r millimeters. Kadba hajawai pat kajing kriat kalong arpo degree Celsius, bar kajing syet kalong arpusau degree Celsius. Kajing sengam kahau-hau kalong kendai po nakashispa, kajing hap slap kalong r. kendai millimeters. Kala bandon kajing hap slap ka bamalumala bat kajing tiat upertat, hagi babun ki jaka hatura shilong bat jawai.
Shuaban poi siya kapakot jong katup kubor ng nyepay biyang sa sisiya niya kimat bakongsan. Banjur usimbut Menteri Rang Ba Ba Preston Tensong ya kajing don kam bandon ni kalat kabaklan ban khanglat ya kajing wan buhai shnong bean jong kinong Bangladesh. Kabenta ba jong kajing ya kren put kala ban kham slem namar baka Assam kadang penkre ya ke election siya kayeng dor bar tauan ong usimbut Menteri Rang Ba Ba Preston Tensong Kajingya linti jong inong seng kam lajong isam na Rose Carson Teo na ijing sedang barit. Siya kajing siya penkop burom hakari kaay mensiem ya kibabun. Bat kabenta baningkong jong ka project na surok hanong po obden sonapur kalajan dep ong UMLA kanong po uba meron bonds im. Teparlok atong ilapoy siya kapakot jong katup kubor jong imentaga janmiet hadu bang de syembiang bat pila syai kasngi kablay pi baro. And now the news in detail. Union Electronics and Information Technology Minister Ashwini Vaishnav has said that the technological base is rapidly being prepared for achieving